Kidkhot ka Khasi Students Union KSU Umyam Circle hak step nru terik nailar kila yo ban batno ya wei upulit ya ubala keno ba ula dawa pisa marshi hajar na kisan ngut kibar jela ban pendrung be ancam Meghalaya. Uni ubril ubala syak batno udai ubala tip kerteng kum ubril rongpet ya ubala keno ba ula pen isa rongru ya ka identity card jong ketenat pulit 1st Battalion Maulai Mauyong hakapor baka KSU kala lej bantuk lar ya kini ke jinglek ke jong u. Lingba ukurwo ka KSU Umyam Circle kala ong ba Maria yo jing tip halor ke jing don jong ki bar jela ki bawan rung da ka wei ka kali ka badon ya number AS25CC4375 ha ka jing alam lenti wei ubriu ubakam ya lade kum uhe pulin. Kum ta mar hapo ka jing alam jong Presiden Ubasyam Karnayor kila lej syakte ke jaka. Henry la ya thu ba uni ubriu ulapen I ya ka polis ID card ka badon ya ka kerteng bril rongpet ka belakam bala penyo da ka office u commandant ka MLP 1st Battalion Maulai Mauyong Shillong. Hadin ka jing tok kit bnia ka KSU kala lapru ba uni ubriu bakam pulit ulalum hadu shi hajar teng kamarwei na kisan ngut ki bar jela ki bawan da ka tei ka kali bat ong ba kene ka di ka bairung syapok ke jela. Henry kat bakas seng kadang pak pen I ya ki kuat kisla bat tokit ya kini gibriu nak liang uni ubriu bakam kum upulit bat kita ki sangut ki bar jela kila pet kerat nak kete ke jaka bat kabala penlong ya ka seng bakan subas niu persya ya uni ubriu kum ju ya kini ki bar jela. Haba pun pau ke jing sokhya ke bajor halor kini ke jingja kata da ke bakedo halor ke jingwan tu ki briu ki benabar sya kini ke jela. Ka KSU kala dawa ka jing pensyai ba mardor na ketenat Meghalaya Polis ha ka baye dei ber uni ubriu bat ru ban penlong ka jing tokit ka babnia ya kini kakam bat ban pengat ya ki briu ki bedan keti kenang bakum kini ki jing jakin om jasyu hadian habut. Ka seng kala ong bakala long ka badan kam ban pensyai mardor ya ke jing long basisha jong uni ubriu la udai shisha upulit uba pendan kam bakala ya ka bor ne uba syu kam thok na ka benta ki jing yo nong shimen. Ka KSU kala ongru bakum kini ki jingja ki penduru ya ke jingshannya jong ki pajba ha ketenat pulit. Kam tam lada omla ban a jingshay ne shim jingkit kli halor ki bakum kini ki jingja. Bat kene ke buru ke jingkeli ke bejeliu halor ke jingshan halor ke jing itu batikna bat ke jing bomdon ki lat ki lenti ba perking ban yada na ke jing pendan kam bakla. Nalor kata ke seng ke penparu ke jing sukhya halor ke jing kendang jong ke sorkar Assam ya kinong Bangladesh naki district beper ke jela ka bapenmi ya ke jing sir bakini ki briu ki besyak kendang kila wan persyang ban yok wan buhai shnong sya Meghalaya bat ka ban nang bu jing ma syuk ke jing kiu jong ke jing wan rung bean jong ki mender sya kene ke jela.